Kene kedai ke jing thu lengkot syapang I aida I parabangen nari Iran. Ilok pat nga idai na kalong yang Muslim. Walada ilok jonga ilangen ya uji su haswa jonga penban. La simpor yang nga kumba pras nam pan pediang ya uji su. Handai lang ba ka jinglong bat ka jing im ka ba ilok jonga ilok im kum ukristan kalakta ya ka jing im jonga. Kaniam Muslim kala pelong yang nga bantai pen im rengkat bat kaniam. Namar lahikai ngi ba ublay udan rengkat tang bat kito ki balek ya ka badai bat ka babha. Bat lada ki beriu kimla ban im ka jing im ka babha. Ublay un pen sitam bat isi ya ki beriu ki bakum kita. Handai lang ba ilok jonga pat ngayo I kumno ba I im bat habang kum kran bakla ikloy ban mat yang nga. Habang kli ya ilok jonga kumno ikloy ban mat yang nga wat lada ngalapan sengusi ya ilala bunsin. Ilok ilaya thu ba ila ban mat yang nga namar ba ujisu uhika ya I ban mat ya ki weipat. Teng-teng ngalapan mong ya ilok jonga da ki ktien. Badagi kam bat teng-teng ngalaperkat. Ba in sawat da ka weipat ka beriu ban ya thok ka ba kambha ban yang nga. Namar kaniam Muslim ka syak ya urang ba. Ban thok bungot ada ula ban ribat ban sumare ki kurim jong ubaro. Handai ilok jonga iklem le ya kata. Ipen ibet ya ka mensim ka ba yaisha bat iduwai na ka benta jonga. Ublay ula kata ya nga bat ngalanget ha ujisu la sisnam menta. Kumba pitip bakari Iran ke isi ya ki Kristan bat hadien bangalanget ha ujisu ki bor sarkar ki leyo jingtip bat kumta ngihap ban mino na kari jongi. Ukurim jong I ai dapat ulay thu. Ba uwan na kalong ying Muslim handai hadien ba ula pediang ya ujisu ula persang ban im ke jing im. Kumba ujisu uhikai ban im. Ula aingo ya ublay. Badai daga jing yarap jong ula la ban im ke jing im Kristan ka ba ujisu ukwa ya baro ban im. Dai daga ne ke jing im ka ba ula im ka ba la kring bat pen kala ya ka lok jong bat menta kalanget bat shidrem ban syakri utrai. Duai na kabenta ki banget hari Iran kenang bakin la ban yaine bat ban yaisha ya ki jing ki baki ki ya kendu. Walada ka sorkar ka pensitom ben bat khang ya ki beriu ban kela Kristan penban ujisu ukta ya ki beriu bat ula penpau yala de ha ki beriu lengba ki jing itu pau. Bat ki jing pos niu kumba ula penpau yala de hanga. Haba ujisu utrai ke sorkar kamla satya ban khanglat. Bat man kasni da ki spa ngut ki beriu. Kilangen ha ujisu.